Hadin ka jingkut no jong ka samoy trekam jong ka kong RM Kurbah kum ka Deputy Commissioner jong ka Bhoi District menta ka singi ka Arpinyo tarik ukala lungkot hajar Arpoar la pediang buram badla IT no ya ka kam ha usri Arpit Upadhyay kum u Deputy Commissioner ba Thymmai jong ka Bhoi District la ban pen kan mau ka kong RM Kurbah kala Shimti ka kam kum ka Deputy Commissioner jong ka Bhoi District dei nadu ka shipho tarik ubnai jemang hajar khatphra ka balakut no ka samoy trekam kum ka Deputy Commissioner ha ka Arpinyo tarik ukala lengkot hajar Arpoar ka bala Shimti no ka kam kum u Deputy Commissioner ba Thymmai ka District dau Shri Arpit Upadhyay Haka jing syakri ke bas saus nem duna jong ka kong RM Kurbah kum ka Deputy Commissioner haka District lala banwanra ya shibun ki jingkela haka rukam trekam ka roy kapar bat khamtam ka jing tre shitom haka por jong ka jingwan lingshop u khnyang jingpang covid khat khandai haka District bat haka jelahi borok away ka kong RM Kurbah lengba ka Bhoi News kalapha eka khubor sngongu bat ai Khublei ya baro ki Paidbah nong snong jong ka dong Bhoi ki bala ai ka jinge trelang na kapor shakapor ha baro ki liang na ka benta ka bha ka miat jong ka District baro ka way ki bakan thop nadu ikinong mi khmat jong baro santli ki constituency ya ka District ki kunhun seng bhalang ki officer bat ki staff jong ki tanat bapher ka District ki nong yalam snong ki nong yalam balang bat ki way Khublei pi baro hakan resmi ka genta ka bangan mi no na Bhoi District ngai Khublei pi baro ki nong shong jong en kan ayo ya baro ki baya don benta hagai jinya di jonga hamni District nadu ki ramba shnong nadu ki sengken thai ki sengnong me ki samla khna nang taru yaki members in self help group baro but yaki asha yaki anganwadi worker yaki NM yaki kamtam yaki health fraternity hi baro away kaba hadu mata klip manhi kadan hapding ka jingte jingko jong kan ga khnam ai Khublei ya baro ki district officers ki jong ye ki ba ye trailang be dan ti nang manwa jinga de jong on but kum ju ru ye ki press media baro ki be ya ti lang manwa ki jing e jingko baro pe na du ti por Andi tangan ni kelam hari pun ki be di begini district ni kerjanya nanti lang kacang pipa to but kerjanya tri lang ni la ban ubakam pun haki jing jing mo teng ai Khublei pipa ro dan kat lang du iseng halang baro kiba ji tri lang man kapor but khamtam hagan covid bun ki seng balang ki balang bapher nang ta bederu ya ki yang konsep baru kita julik paper kita rukin itu ki fathers ki mothers sangtu kin sombhaban suma bahagi kelum namar ba kidi kelawai mo na daging dan gajing kinna ban kan grow in a proper manner tema ai Khublei ya baru nakit bakit yang ba kan ka than Bhoi jumi kanang kiyo ila nang productive kalau dia lipa very productive kanang ki shushu but kerana dari jing wat kilenti kilenti babon ha dia corporate lang dia try lang nila ban ra ke change but katahi kedai ke bang dream for this region dengan ai Khublei pi baro Khublei hajar